Conquerment scam ding do kabadai ka plan manager ka Meghalaya milk processing unit Mauyong kale thu bakumba khat ar hadu khatlai 1000 liter ka dut layo pediang man kasngi na ki cooperative society kinong rimasi ki bawan ra syakate ka jaka sain dut habakran ka khat santarik jeleu ar hajar pholai ka Conquerment scam kalaong bahakini kisngi namar bami ka jingpang at ksuit hakisni do kimasi kabalabu jing e yakinong rap bandi dut bat bun kilawan ra syaka process unit ban pendi kat bala Hakaju kapor ka jingpen mi dot hakani ka jala kadang duna bha namar watla ka processing unit kala ban sain dot hadu sanpho 1000 liter hakashisngi hanrei ka jingyo dot pat tang khatlai 1000 AA hakashisngi kadut ka bawan nang ni ngi bun ka pangi penyachi hang ni hapo ha district lajong ni siteng na ka ngi pha kumbalai sin sitayo sya tura ngidi kumba ngidi sitayo kumba lai 1000 tam kadut ngi ra situra kaghi te kadon kayo tong makalong kaghi pada kam yo nong na kaghi namar ba subu itan krim kumba sikan dei sikan kadon 10 liter kemudian yo krim tang kilo siteng na kasikan de katu pada long kala ka quantity kala kam kendiat tingit la kin ban bu ban store kam slam de kaghi tangi don loka market hang ni hi ko state la jang em gajing don kam jong state te kadang duna sebab palat dei wala kataru ong kumbalong ka situation benta tangim la watang bandi kane ka bangi penmi ru namar ba ibun ki jing kelumar jing mut naliang ki customer namar ba kim sutu su la ka kin didot ne kim didot khamta ma kane ka situation le da kalong normal bet te ngim dap pendap hapo state la jang ru dot ki kanongut ki nongri masih tangim dadan namar bangi hangni ngi collectively ngi shimbet kanongut society wise ni collective kadut hangni gi kolek kadut bana siteng na Riboy district ru bat tang hang is kaskas atli ki district ni shim kadut ki nya ki norap tekat ka ba kiwan ai na leng ka society ngi tingim dan jingken kan nongut ki dan ki members namar ba ki members ki la kolek ki society tingi hang ngi dan betang ki society shwa naya crash pang covid namar shwa covid ru ni la kiu hi ka jing prokyo jungi kadut hang ni tang bahadin ba sya kata covid ni la hiar biang tama ha tu ki por pada kala long normal biang kala poi hi khat ar hajar tam tementah na do ba sya kata biang sa sisen pad uni udom skin disease te kala hiar biang ka yo ka jungi re procurement ka kiu namar ba ki ne ki farmers ki jungi namangi ni highlight lu ki baki kat baki la bandi ki dukan di lus no kat baki kwa tengi ai light lan ki dan re hadin bala mi uni kanika notification kamtam hadin baka mi kan notification liang joka government pa mbet syu ban didut dan ban bamdo te ka yo ka jungi kala hiar ba tengi ka procurement pada ka kiu nomor ba kilawan ai lut hang ne ki farmers barok ka